Kakubar kibatamay na kajingalang patba Northeast Music Festival hakabalasaki ya kajingya sing patba kaba itanat bat kajing penlong ya kajingya kren hapdeng kinong tem kinong wan petkai bat unong yalam san pertai Rahul Gandhi hakani kajan mit ba itanat lapidang sobha ya Rahul Gandhi ubalawan bat ngap bat ngotanat ya kajingya sim benta chong kinong tem kathan chatai lammi ngi ulapan ba bo wan ning kong ban ngotanat ya kajing rwai bat ubatai ru ba kajing e chung u ya kajingya rwai long ka bapher ula ong banadu badang khanna ula shakta akisur jazz bat blues kiba ukpa jong u ujus ngap kabala penlong ya u ban pensu tanat ya kisur ki bapher na kaleng ka perthai kit khot jong ka kinhun tem parikrama kilaya sam ya kajingya linti jong ki ha kajingroi kila ong bobo na ki kilong kinong hikai hi lani self taught balas dang na du dang khna da kajingya rap bat kajingya khnang na kikmi kikpa kibalong kru kinong tem kila penpauru ba kila shakta hakikin hun tem kum kadadus bat Pink Floyd kibala aimen sim yaki ban bod ya kajing imrok kinong tem kila banjur ba kajing tem lang ha kakin hun kawanra ya kajing ya day bat jingya suthu hapling ki culture bapher kila ong ba kajing rwai kabam bat ka culture ki day ki kebenta ba kongsan ki ba penyaso ya kathan chatai lammingi bat kari India hi barok kawai kabenta ka itanat tam hakani ka jingalang kalong ka jinga kren hapdeng ka jingwai rap ka than stay lammi ka rebel bat Rahul Gandhi ka rebel kala yathu banadu bakadang khenna kala don ka jing it ka bakraw ya ka jingwai wat la kalak perkhat ban pendep ya ka jingpuli engineering bat lektrei henrei hadin lashim karai ban bod ya ki sap jing yarwai bat thaw ya la ka jong ka jinglong nong rwai Rahul Gandhi ula ai jingero ya kasap chong ka rebel bat ula kiliru ayu ka penlong ya ka ban yai biteng ha ka kam jingrwai kajing kren wilaya sam ya kajing chungu ha kajing im san perthai da ka ong ba kwa ban pen kala ya kajing mut pat ba ka san perthai omla ban kren ya kajing shisha ula ong ba ung scam bala ban long ubachop ha ka san perthai da ka kren be ya kajing shisha habal kili kumnu open pai min sim Rahul Gandhi ula ong ba ujule jiu jitsu ka ba khot kum ka meditation jong ka met uju yale chess bat uju pendut por bat ki sautli ki sau jong u lem bat ka yeng ka sem ka bachan ha kajing kren ru lakta ya culture bat kabam tan rai jong kathan chatai lam mingi ulapan pau ba usngotanat ya kurkom sensar snong lani village democracy ha kathan ka ba ailat ya kajing kren pat ba bat kajing sim benta jong kajat min riu la batai ru ba kitiar pen internet jong kin thai kum kisya por ku pain kidai kitiar jing da ya ladi ha ka pakut ulapan slur ya ki pat ba ban yai e ya kajing roi bat ban bot ya ka do not jong ki bat ru ban om du no ya ka ban om du ya ka Northeast Music Festival house nem oban wan